Ai nguh ïa U Trai ïa ki jingpynïoh ka jong U Blei, kane ka ktien ka jong U Trai, kane ka por kaba ngan ïoh ban wallam sha phi ki khun ka jong U Blei. Nga ngeit kane ka ktien kan ai jinghikai ïa ka jingim ka jong phi, bad na ka liang ka jong phi ba phin sa ïathuh lem sha kiwei, bad ba kane ka ktien ka jong U Trai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Share, sam lem sha kiwei, bad ba kiwei ki dei ban long aware shisha ïa kane, ba ki dei ban tip ïa kane ka jingshisha. Namar haduh mynta mynne dang don bun bah bun san ki briew ki bym pat tip ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Trai. Hooid, kiei kiei baroh la thoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te dang bun bah ki briew ki bym pat tip ruh ïa kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Trai. Teng teng ki dang leh ruma rutit, teng teng ki dang leh madei mata ïa la ka jong ka jingim. Ki sngew ba ka jingim kaba ki im ka dei tang ka jingim kaba shu im beit kumto, enjoy katba mon, leh katba mon. Hynrei ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, kam kut kumta ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ka jingim jong nga bad phi ka long kaba kordor ha khmat ka jong U Trai. Bad ba U Blei u la pynlong, u la thaw ïa nga ïa phi ruh na bynta ka jingthmu ka jong U Blei. Bad ba ngin im, ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Trai, ym ïa la ka jong ka mon lade. Namar kata kane ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban ai sha phi kane ka por ban sam bad kan long ka jinghikai kaba khraw. Nga kum u shakri jong U Trai ba ju ai ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por ryngkat ki jingduwai, ki jingïasyllok. Ba bun ki briew kiba ju phone, ba ki ju kylli kane ka jingkylli, kaba mut ba bun ki briew kim sngewthuh, kim pat tip. Don ruh kiba leh khnang, kiba la tip, don ruh kibym pat tip. Nga kwah ban sam bad ban ïathuh ïa phi shai ïa kane ka ktien ka jong U Trai, ïa kane ka jinghikai ba bun ki briew mynta ki jot ki ngam ha kane ka pop kaba khraw. Kata ka long ka pop awria, ka pop klim. Nga kwah ban kren mynta hangne ïa kiba awria bad ïa kiba klim, U Blei un bishar. Bad kiba klim bad kiba awria kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban pynsen, pynphriang lang sha kiwei ba ki briew kin tip ïa kane ka jingshisha, ba kiba klim bad kiba awria kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Namar ba U Blei u isih bad u ijli bha ïa ki briew kiba ngam ha kane ka pop jong ka klim sih. Nangta kine ki briew kiba ngam ha kane ka awria, ka pop, ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Balei U Blei u pynshlei ïa kane ka um ha ka por jong u Noah? Ka dei namar ka roi palat kane ka pop jong ka jingawria, ka roi palat kane ka pop jong ka klim sih. Balei kaba U Blei u thang ïa ka Sodom bad Gomorrah? Ka dei namar balei? Ka la roi palat kane ka pop klim, kane ka pop jong ka jingawria. U Blei um lah shah ban peit ïa kane ka pop jong ka jingijli kaba haduh katta katta ha khmat ka jong U Blei. Um lah peit bad um lah shah, um lah shah. Ki khun ka jong U Blei, kumba long ha kane ka ri, kane ka jaitbynriew, ha kane ka pyrthei sngi kaba im, ma nga bad ma phi, ka jingroi mynta kane ka pop awria, ka pop klim. Ba bun ki briew ki la syntuid ba ki la hap noh sha kane ka jingklim, ki la hap noh sha kane ka jingawria. Namar kata ki khun ka jong U Blei, ka Baibl ka kren bad ka ong kumne, U Blei un bishar ïa kiba klim bad ïa kiba awria. Ko ki khun ka jong U Blei, hangno phi don ba phi peit ïa kane ka ktien ka jong U Trai, nga ngeit kan ïarap shibun ïa phi ba ngin long aware ïa la ka jong ka jingim. Ka Baibl ka ong, phet ïap na ka jingkwah brai ka jinglong ka jingim. Ngin ym dei ban kyrtiang dien, ngin ym dei ban ïalehkai bad ka brai, ngin ym dei ban ïalehkai bad kane ka pop. Namar ba U Blei hi un bishar ïa kiba klim bad ïa kiba awria. Bad kiba klim bad kiba awria ruh kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por. Wat nym kheiñ sting. Wat nym ong ba U Blei un ym ïohi ïa kata kaei kaba phi leh. Nga ong ïa phi, phin ym lah ban buhrieh na khmat jong U Trai. Ngi long lyngkhuid ha khmat ka jong U Blei. Kam don ruh kawei ka jingleh ka jong ngi ba ka kham paw ha khmat ka jong U Blei. Baroh ka long kaba paw ha khmat ka jong U Blei. Namar kata ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, husiar na kane ka pop jong ka jingawria. Husiar na kane ka pop kaba klim. Bun ki paid ki pra, ki longïing ki longsen mynta. Namar ba ka la jur palat kane ka pop jong ka jingawria, namar ba ka la jur palat kane ka pop jong ka jingklim sih. Paid pra ki longïing longsem. Ym don jingïahun, ym don jingïasuk, shi ïing shi sem, shi tnga shi lok. Mih ka jingïaleh. Namar balei? Ba jur palat kane ka jingawria. Ka da pynkhih mynta. Une u ksuid jong ka jingawria mynta u trei. Oh, trei bha u ksuid jong ka jingawria. Mynta u trei na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Kat kito kiba ailad ha une u ksuid jong ka jingawria u trei, un da trei. Bad ba u kwah hi ban pynjot. Namar ba ka Baibl ka ong shai na ka ktien ka jong U Blei. Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, dkhot kaba 10 ka ong kumne, u Soitan u dei u nongtuh. Nyngkong wan ban tuh ïa ki khmat ka jong phi. Tuh phi, u pynpeit, u pynïohi ïano re ïano ban tuh, un pynskuin u Soitan ïa ka jingim ka jong phi. Hangto un trei u Soitan. Bad hangto katba phi nang ailad Soitan nang trei. Katba phi nang ailad, katba phi nang pynleit jingmut Soitan nang trei. Nang trei kat haduh ban pynlong ïa phi ba phin poi ban leh ïa ka pop jong ka jingijli. Namar ba u dei u nongtuh, u tuh nyngkong ïa ki khmat, hadien kata lada u ïoh lad u pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Te na kata ka daw ki khun ka jong U Blei, to ngin long husiar phet ïap na ka jingkwah brai jong ka doh. Ban lait na kata ka jingkwah brai jong ka doh, ngan donkam ïa phi tang kawei, ka tang ban jan sha U Blei. Da phi don bad U Blei, ngan ong phi, phi don ka jingker, ka jingkah, ka jingda ka jong U Blei. Lym kumta ngan ong phi, da phi la rung ha kane ka spirit, phin sa isih noh ïa la u jong u tnga, ïa la ka jong ka tnga, ïa la ki jong ki khun ki kti. Namar haba la rung ïa ka mynsiem ka jingawria, mynsiem ka jingklim, ngan ong phi un pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Te ngan pyni khyndiat ïa phi na ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Aïu ka Baibl ka ong ïa kita kiba awria bad kiba klim? Peit ka ktien ka jong U Trai ka ong ïa ngi na ka shithi u Paul sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 13 dkhot kaba 4, ka ong ïa ngi ki ktien, to ngan pule ïa phi. To ka jingshongkurim kan long kaba don burom hapdeng baroh. Ka jingthiah ka bym da bit tngit, naba ïa kiba awria bad ïa kiba klim U Blei un bishar. Ki khun ki jong U Blei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ïa kiba awria bad ïa kiba klim U Blei un bishar. Namar kata nga kwah ban ong phi, ri khuid ïa la ka jong ka jingim, khlem donkam ban pynbit tngit. Lada da don ruh kine ki briew kiba wan ban long kum ka tnga ka jong u Potiphar, ban khroh, ban kjor ïa ka jingim ka jong phi sha ka pop jong ka jingawria, sha ka pop jong ka jingklim. Nga ong ïa phi, phet bak kumba phet u Joseph. Phin lait na ka mynsiem jong ka jingawria. Ki wat kynnoh, kam pher. Ri phet nangta, wat nym ïalehkai bad ka pop namar phin ym lah. Peit khyndiat tok ïa ka jinglong ka jong u Samson. U Samson u la tip ba kane ka pop ka dei kaba shyrkhei. Ym don jingpynsleh ha khmat jong kane ka pop. U briew, ngan ong phi, u lah ban don bor lut ha kiwei baroh, hynrei ha kane ka pop un ym don bor. Satia. U Samson u shah khlong shah khlaw ïa ki khmat tang da ka mar balei ba u ïalehkai, u don ban ïakren bad ka pop, bad kane ka awria. Te na kane ka daw ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong phi, phet ïap na kane ka pop jong ka jingawria, phin lait bad phin khia. Ka Baibl ka ong namar ïa kiba awria U Blei un bishar. Khun ka jong U Blei, lada phi la ngat ha kane ka pop jong ka jingawria, da ka jingklim ha ka jingim jong phi, nga kwah ban ong phi, wan phai sha U Trai da ka jingkylla ba mut U Blei un map ïa ki pop jong phi bad un pynkhiah ïa ka jingim jong phi. Peit shuh shuh ka ktien ka jong U Trai, kaei ka ong, kaba ong shaphang kane ka pop jong ka jingawria. Ngin pule phi kane ka ktien ka jong U Trai phi. Balei ba U Blei u hap ban bishar ïa kiba klim bad ïa kiba awria? Ïa uba leh ïa ka pop klim bad ïa ka pop awria, balei U Blei u hap ban bishar? Namar ka dei kumne. Ngin peit na ka ktien ka jong U Trai, na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 18. Ngan pule ka haduh kaba 20, ka ong kumne, sngap ha. Kan long ka jingmyntoi, ka jinghikai kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi, ka ong kumne ka ktien ka jong U Trai. To phet ïap noh phi na kata ka jingkwah. To phet ïap noh phi na kata ka jingleh awria ka pop. Baroh ïa kaba u briew u da leh ka long habar ka met, hynrei uta uba leh awria u leh pop ïa ka met ka jong u hi. Hato phim ju tip ba ka met jong phi ka long ka ïingshong u Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh na U Blei, ba phin long la ki jong hi? Namar la thied noh ïa phi da ka dor bha. Te namar kata to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ha ka mynsiem jong phi, kiba long ki jong U Blei. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai, ki khun ka jong U Blei. Balei ba U Blei u hap ban bishar ïa kiba klim bad kiba awria, kiba leh kane ka pop jong ka jingijli? Namar kawei ka long, Uta uba leh ïa kata ka pop awria, u leh ban pynjot ïa ka met ka jong u hi. Namar ka met ka jong nga bad ka jong phi ka dei ka jaka shong jong U Mynsiem jong U Blei. Ka dohnud jong nga bad jong phi ka dei ka jaka shong jong U Mynsiem jong U Blei. Te lada ngi leh ïa kane ka pop jong ka jingawria, ngi pynjot ïa ka jaka shong jong U Blei. Bad haba ngi pynjot ïa ka jaka shong jong U Blei, U Blei un bishar ïa uta uba pynjot. Namar nga bad ma phi ngim dei shuh la ki jong, la thied ïa nga ïa phi da ka dor ba ka snam ka jong U Trai. Ki khun ki jong U Blei, U Blei un bishar ïa kiba awria bad ïa kiba klim. Namar balei? Ba ngi pynjot, ngi aiti noh ïa ka met kaba kordor ka jong nga ka jong phi, kaba dei ka ïing shong ka jong U Blei, ngi la aiti noh sha kane ka awria, ngi la aiti noh sha u Soitan. Dei na kane ka daw U Blei un bishar ïa u lane ïa uta lane kata ka briew kaba leh ïa kata ka pop awria. Khun jong U Blei, ka pop awria ka dei ka pop kaba U Blei u ijali haduh katta katta, ko ki khun ka jong U Blei. Bad ngan pyni shuh shuh ïa phi ka ktien ka jong U Trai, kaei ka Baibl ka kren, ka ong shaphang kiba awria bad kiba klim. Ka bainong jong uba klim lane kaba klim kin ym ïoh ïa ka bneng. Kin don ka jingshah pynshitom kaba khraw ha ka dujok ding ka ktien ka jong U Trai. Ka bainong jong ka pop ka klim bad ka awria kin ïoh ïa ka jingpynshitom kaba khraw na U Blei. Ngan pule ïa phi da ka ktien ka jong U Trai ba ka Baibl ka ong kumne na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5. To ngan pule ïa phi kane ka ktien jong U Blei, ka ong kumno kane ka ktien jong U Trai, peit ka ong kumne. Namar phi tip skhem ba ïa kane, ba uwei pa uwei uba klim bad uba leh jakhlia bad uba kwah lalot, uba long uba mane blei thaw, ym don bynta ha ka hima U Khrist bad U Blei. Kiba klim, kiba awria, kiba lalot, kiba ranglot, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, ki khun ka jong U Trai. Namar kata, ki khun ka jong U Blei, kan bha shibun ban phin kynther kyndiah noh na kata kaba sniew, na kata kaba man. Phin peit na ka ktien ka jong U Trai, u Paul u kren na ka shithi kaba nyngkong sha ki Thessalonika, lynnong kaba 4, dkhot kaba 3, ka ong ba kan bha ba phin kynther, phin kynriah noh na kata ka pop awria, ka pop klim. Pynkhuid noh ïa la ka jong ka dohnud. Rikhuid noh ïa la ka jong ka jingim ka jong phi. Wat nym leit ban aiti ki dkhot met jong phi sha u Soitan. Ko ki samla kynthei bad shynrang, hangno phi don? La phi peit ïa kane ka ktien ka jong U Trai, lada phi la ngat ha kane ka pop jong ka jingawria, lada phi la ngat ha kane ka pop ka jingjersih jong ka jingawria, jong ka jingklimsih, phi kiba la don tnga don lok ruh, kiar na kane ka mynsiem jong ka jingawria. Bad kan ïalam ïa phi haduh ban phin klim noh ïa la ka jong ka tnga lane ïa la u jong u tnga jong phi. Phi ki samla, kiar phet noh na ki jingkwah brai, ki jinglong samla ki jingim jong phi, khnang ban phin lait na kata ka jingbishar ka jong U Blei. Nga ong ïa phi te shisien, namar ba U Blei un bishar ïa kita kiba klim bad kiba awria. Sa shisien ba ïeit jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi mynta hangne, lada don na pdeng jong phi, phi la ngat, phi la hap ha kane ka pop jong ka jingawria, lane phi la kum klim, phi la pyrshang ban buhrieh ïa kane ka pop, nga ong ïa phi, phin ym lah ban buhrieh, ka pop ka im. Haba phi la leh ka pop, ka pop kan im, nga ong ïa phi, ka pop kan heh, kan san, bad kan kha ïa ka jingïap, kan pynlehraiñ ïa ka jingim jong phi. Namar kata ki khun jong U Blei, lada phi la leh ïa kane ka pop, nga kwah ban ong ïa phi, wan phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut. Phla noh ïa kane ka pop kaba phi la leh baroh khoit. Phla noh sha ki briew ka jong U Blei. Pan map noh na U Trai. Shah duwai noh ba phin ïoh ban khuid noh, ban im noh ka jingim kaba thymmai kum ki khun ka jong U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, U Blei un map lada phi kylla kaba mut, phi phla noh ïa kata ka pop kaba phi la leh. La phi la hap ïa ka pop klim ka jong phi, phla ïa kata ka pop klim kaba phi la leh. U tnga jong phi u khlem tip ïa kata. Ka tnga jong phi ka khlem tip ïa kata ka pop kaba phi la leh. Phla noh ïa kata. Leit ïakynduh bud bud sha ki briew jong U Blei, phla ïa kata ka pop ka jong phi. Ïasuk bad U Trai bad U Blei un map ïa ka jingim ka jong phi. Ki samla, nga kwah ban ong ïa phi, lada phi la leh ïa kane ka pop awria, ym don ba tip mano mano ba phi la ngat ha kane ka pop awria. Phi sngew jli marwei marwei ïa kane ka pop awria. Nga kwah ban ong ïa phi, kylla kaba mut pdiang noh ïa U Trai ha ka jingim, phla noh ïa kane ka pop sha ki briew ka jong U Blei. Ba phin ïoh jingduwai jong ka jingpynim na ki briew ka jong U Blei, phin koit phin khiah ha kaba kynja mynsiem. Nga kwah phin ym long arsap na ka jingim ka jong phi. Ko ki khun ka jong U Trai, hangno phi don ïa kane ka por, phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, kylla kaba mut pdiang ïa U Trai Jisu ha ka jingim ka jong phi. Im ka jingim kaba khuid ban pynsngewbha ïa U Blei. U Trai un map ïa ki pop ka jong phi. Namar ba ka Baibl ka ong kumne na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 37. Lada uno uno lane kano kano kan wan sha U Trai, un ym kyntait noh shabar. Ïa kata ka pop kaba phi la leh, wat nym sngew rem sngew jot, kylla kaba mut. Pdiang noh ïa U Trai Jisu, phla noh ïa ka pop. Wat nym pyrshang ban shim da kawei pat ka rai ban ong ngam myntoi shuh, ngan leh noh da kumta kumta. Kata ngan ong ïa phi kan ym long. Kan bha phin kylla kaba mut, phla ki pop, ïasuk bad U Blei, phin ïoh ïa ka jingkhiah bad ïa ka jingpynim ei ïa ka jingim ka jong phi. Wat nym bteng shuh ban leh ïa kane ka pop jong ka jingawria, namar ïa kiba awria U Blei un bishar, bad kiba awria kin ym ïoh ïa ka bneng. Ka don ka jingpynshitom kaba khraw ka jong U Blei. Blei un kyrkhu ïa phi hangno phi don, phi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Trai, phi la ngat ha kane ka pop, nga kwah ban ong ïa phi, mynta kylla kaba mut, ïehnoh noh ïa kata, pdiang noh ïa U Trai Jisu. Ngan duwai ïa phi kane ka por. Trai Jisu, hangno ba ki don kine ki khun me Trai, ki ïohsngew kane ka ktien jong Me Blei, da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, kin lait noh na kane ka jingawria jong ka jingim jong ki Blei, kin lait noh syndon mynta hi. Da ka kyrteng ka jong U Jisu, kin ngiah ka mynsiem ka jingawria, ka mynsiem ka jingklim, mynsiem ka jingpynrem, kin kynriah. Pynim ïa kine ki khun me Trai, map sait ka snam jong Me Jisu. Kin long ki jingthaw kiba thymmai, kin im ban shakri ban leh ka mon jong Me Trai. Pa ba nga ainguh, me sngew ïa ki jingduwai, kyrteng U Jisu nga duwai bad nga pyllait lut kane ka por. Amen. Amen. Trai un kyrkhu, Trai un don ryngkat lem bad phi. Khublei shibun hangno phi don, phi ïohsngew ka ktien ka jong U Trai. Amen.